Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kisamla jong Meghalaya Trinamool Youth Congress hak sautrik unaiwing arajar RFR kila dawa ya sarkar jala bakan pelaj no ya scholarship lani ka baibam jong Kisamla Puli kenang bagi Kisamla Puli kibawan nagi longyeng kibak hamduna ka yo kokot kinyo siu dap no ya ka bai Puli ka jongki hak jing kran bigelat pathai kubur president jong Meghalaya Trinamool Youth Congress usamla bancharai pingrup ulong bakum ka kenhuan ka pe ya ka bhaga miat jong Kisamla kasngau khya hadu kata ya ka ni ka jingpen slam jong ka sarkar ban siu ki baibam jong Kisamla Puli Hawat po nyong tarik Konrad sang mau chief minister jongi ulaong ba kini ki scholarship baru khay ba pending pelajar tengim ta singi appeal kum ki khna samla jong ka jilla ya Konrad ki sang ma kum president jong ka NPP hindre kum chief minister jong ka jilla jongi ngir kum ki nong shong shnong kum ki khna puli jong ka jilla ngi appeal yau chief minister jongi ba un pelat nyok kloi ke ka scholarship namar ngi jing kita jone scholarship kala palat pi kidan ki khna ki ba ya thu khna nga ki om kidan ka exam SSC hau banai December nadu udan exam SSC hau banai December menta pa de jing sha pakin yo pakin prepare kata exam joki namar ba ka jing duna ka pisa ka jing janjar ka poyeng hasam hajing sha pakin yo ban prepare kata menta pat ki habya lejman baniawat bala te kalong ke basosi kalong bakhang la chushu e ban yaki khna samla jungi hajing sha ban kintiu lalong menang penhiar te kalong ke basosi namar ba ngi na state government ki ong ba khasan percent na ka state budget ki pelut hakane ka education henry hajing sha ngi mi kata te ngi menenru mentasi kalami ka khubor Shillong Times front page kami ba Meghalaya kala kade syaki bakadu do hakane kalan pulih hakalan education te manus nem ngi betang kata last second last kalong ke basosi te ngia kentu ya chief minister ujongi bonle kloi kane nama ki khna samla kila shitom sha ka jingud ji khna samla ngi habya penan kam ya kane karensan bala ai da ka Trinamool Congress yangi kum ki khna samla jo ka jela bangin ya kren ya kane ka parokhai kasenjam te kalong bangin habya kentu fi menta bagi lapen ya deka section 144 te bangin yami baru kamlong show te ngin hapsia kran lemba ka media mentang ngi baki kena nang ya ka ki jing spread jo ka media kalong ba klaim ha te naka media hingi penon kam ko karensan ban pin sawa kata kasur ka jongi na samla sha chief minister jongi ka jingi yo sngo jonga ba ka jing syam jonga ru ba kalong ba ka scholarship kalong kidan ki bayo kidan ki bamyo kamlong ki barokhai ki ba apply ki yo phi bon ki khna ki split kai tang ka by affidavit ki bon haja ka bakin nang kermen shushu bakin apply ka scholarship ru ki la do jing kermen kumbalong ne sarkar meta te bon tang jing do jing kermen sta ngim kwa hendai banwan ban chia pen rem be ta ka sarkar la jong ya ta jalala jong hendai le kum no dab da jing do jing kermen sta ngia kwa menta ban ai ka jing kermen ni ki khna samla khna puli ba kin ya chikmat ban yo kata scholarship bakin apply bakin plut pisah ita affidavit bakin yo kan ka scholarship hentik mentangi nongi kredit fail ka scholarship kamda yo manus nem ya bekran ka kumne manus nem ngedan ka student union mental aslam ba but manus nem ya bekran chikran yang ta ka scholarship manus nem ki awet pet sa scholarship ka manus nem ta ni suthu ba manus nem hita ka scholarship kambiang ni na ta ka umbrella scheme 10,000 ngot ka walong 1,000 sauspa manu banai te kata kala apoy siya ka Henry Posau lak Henry Posau klur shisnem Henry menta kam yo kata mun kadan chino mun menta kin chuan kin chuthiet no ki khna samla kin chon shim kane 1,000 shim kane 10,000 banwan tre batni banwan ya mau ban ya thiet da ka vote henjik shai ka hok par ka jongki balong ka scholarship ki pendu te kalong ke ka ba pendu chikermen ki khna samla puli bat ngi kin turu ya ki khamtam ki ni khna ki badan ki jingdunai di khotmet ki jongki maki kilong ignored for so long wa ngi ki lalong baklet yaki te mentangi ken tujur yaki ya namta jongki ru ban kini perkhat lang ka sarkar ba ban pin kintiu yaki ru namar ki bon ka sap ka phong ke tenginya kentu ya shimaya ne rensan menta ban kentu yo chief minister jongi bon le namta jongki ru